Ka MIT University ha Shillong kadai ka jaka pule na kabanta ki chingpule bapher kum ka BA in Economics, BTech in Computer Science, BSc in Public Health but kiwe de bantip company ach phangkane ka university pila ban phone how to number khandai pran riu lai nyo khandai san nyo kumban punchkan mau biang sasien Nado bajia ka Jaiñtia ha Pahalgam kata arpa artrik banai yayong arjab san hado manta kari India kadangdon Hapdeng ka jingakhun ka bakrau kam tam yakinong shon ki jongka bat hakini ki singi la aru ban yoi bat ban sakhi basibun ki Shipai kila rai yalade ban yakhun nakabanta kari India barok kawai bat donru ki bala khlat no hakini ka jingakhun ka jongki bat kari Pakistan ka jalami khalyaru ka donya sibun ki Shipai kiba ya daya kari India bat kiba don haki posting bapher hapo kani kari ka jongi wei usamla ubatip kerteng kumu Michael pale ubana gasunong nartiang kaba haba po ka West Jaiñtia Hills District uniru usamla uay ka jingshakri ya kari India namar baude Shipai kari India uni usamla ulasdang ya kam Shipai na do usnem arjar khatsaw bat ulong Shipai hapo ka Indian Army Uni usamla udon Mynta kumbalai posnam kerta bat ubadang don Hapdeng ka Thma jong kari India bat Pakistan bat udon Mynta ha LOC kabatip kum ka line of control ha Jammu and Kashmir